Yeah, khangne na buntay ba junior storyteller. Ibang pyrta, rape Iarap shisha. Tonight siya Sur Bathiang. Video Iarap Iaki duk da kwa akan nam pio hiya ka jing jenjar ba jing perkat kimin siem Rangli kat baki peni ka serwet piad ha ka uslap ka lier ka Sur Bathiang pikren bun sien pikta ya jin mujong ni dong kam pisa hinrei pi don tang ka jing id ha ka jing kerdu ka sngi piai ka jing sngew lem piai ki jing Iarap tang ka bam kat baki dong kam pinyai long inong sahnam ngayo hiba pi ay nakapisa ha ki ba kerdu klem keno tang da ka jing men ba shisha na isha west ha ki linti bet surok pi kirkurnya ki Baduk jing im shi sur pi trei ho ju Iarap Iaki duk ba jurni buromnya pi ni ja umat habangi peit video ya pipi ibas ngugrit pi de ka sur jong ki duki Rangli JR storyteller na kamen siem ba shisha pi ju Iarap Iaki duk klem da pen pau pi de uba ki pei ba ki don kam ha ka por badap ka jing junjar ka jing yed ha ka jing gait ka jing suk ha ka sur pilong unong samaria ubrio ubaba hakamit hakayong pitur pitom imju ong mpi da ka jinggit ba kamlam pinya dia ki umat dakti bas bun na kihmat pi ai jingim shakila not man kapor pi Iarap pi hikai banduai ringkat ki kintian slulem pi don ka kamram im don kam ban pi ni shu ki briu ki dangkam ya pi ba junior storyteller London hunrei pi Iarap but I klem da kren kati hakaling ka kamen sim sha uplai pi im ki libalay pi ai da ka jing ngubha pi long uklur kari im don shuban wat kung ma pi ai ka jing kermen hakata ka kam jong pi ju Iarap Iaki duk ba jur ni burom japi ni ja umat habangi peit video ya pipi ibas ngurit pi de ka sur jong ki duki Rangli JR storyteller na kamen siem ba shisha pi ju Iarap Iaki duk klem da pen pau pi de uba ki pai ba ki dong kam ha ka por badap ka jing jenjar ka jing yed ha ka jing gair ka jing suk ha ka sur filong unong samaria ubre ubaba Khangne nakabanyo ki bangkren, hinrei ki ba ay. Nakabimta ki ba ay ka jing yed kung ka jing borom. Pi ju Iarap Iaki Baduk ka jing im ka ba kwid. JR storyteller